Khublei Riewngeit pat perlok bersngap ikan Jinghikai niam jengah akan step. Syaban sedang akwa pulei ketien Khublei kebalong konong rim Jinghikai niam jongi. Tak citiu Paulus Bakhuid sekinong Galatia kelanok benriu khat sao. Ngahi yalade ngan kop sarong ya lai tang ya Diengphna jong try kan rat jongi uji Yesus Kristus. Lai try kan rat akan kepor sedang ikan Jinghikai niam dak abang duai. Ha ka kerteng ukpa baru kon pamen sem Bakhuid amen. Sejar ngoi me blai nam ta kan kasi nang kong jong katayau melekar kon berdoa ikan kasi nang yai kar khoi kan kasi bathamai jongi kar khoi ikan Jinghikai niam jongi ngipan ikan dau Kristus try jongi amen. Riewngeit beje kamat kabang akwa bania. Hikai niam bat pia kan step ka de pang ka jing duai ka dak ka Diengphna tengan le ka dak ka bale kana pentip ka tak subjek ka banyo ha ka kerteng ukpa baru pun baru mensem Bakhuid amen dai ka ni ka jing duai ka bang kwa ban hikai niam mentah ka step ka balang Katolik kam ju duai ka no kon du ka ju duai kalam da le ka dak ka Diengphna pas kam ju pengkut ru ka no kon du ka ju duai ni ka jing seng kelam de duai ya kane ke jing duai ka dak ka Diengphna. Jana makata tong ni cha hikai cha pang kane ke duai ka dak ka Diengphna. Jisu ra cha yap halo ka Diengphna pan pen im yang ni. Te ka e kane ke duai ka dak ka Diengphna. Ka duai ka dak ka Diengphna ka de ka jing pin menta biang ya ka jing cha chi tom ka jing yap jong Jisu halo ka Diengphna pan ngile kane duai kan duai dak dak ka Diengphna hakadur jong ka Diengphna kai ka ayu kan duai ka dak ka Diengphna kai ka nginung kong man ka por bang duai ka dak ka Diengphna ni ai Khublei ya ka Trinity Bakhuid ka Trinity Bakhuid ka balang kai bahau Khublei don lai person lai Jingleh Khublei kupa Khublei kon Khublei mensia Bakhuid Khublei kupa badeu nong thai ke Baroh Khublei kon person ba al Yesus Kristus unang suspa jangi u person ba lai u mensia Bakhuid unang pensai unang patingan yangi the lai person how Khublei teman pangile kan kata Diengphna ai Khublei kini ki lai person how Khublei kabaan man ka por bangile kan kata Diengphna la ngi duai kan kata Diengphna ngi kar khui la de dau Khublei kupa dau Khublei kon dau Khublei mensia Bakhuid kisat pan cikar khu ni kibriu duai yang ngakar khu yang ngak re ke cikar khu penang kong ke duai par nang kong ke cengni kadai ke Jingleh kadai ke duai ya kadak ke Diengphna kabalai man ka por pengil ile ke kadak ke Diengphna la ngi duai ke kadak ke Diengphna ka perkemal yang ni ke jing long ka wei Khublei kupa Khublei kon Khublei mensia Bakhuid yetli perfect unity kan ni kamut ngi ki balong ki nong duai ngi ki ba duai habang ile je simbanta ke jing duai bang ile simbanta ka mas Bakhuid ngi hab long ki betli ka wei ba Khublei ka wei bat prabriu dene kan ka dau ha gospel trong Matius nong basan ar phulai du ar phusan Jisu ong la da pi don e percaya noriano la don manor percaya pi ki le ya suk chwa pen ai jing terwa chwa pen duai habia terlibat Khublei habia terlibat beriu kenapa ke duai cengi kalong ka baseso ke bamentoi man ka por pangi duai ya ka dak ke Diengphna ka perken mal yang ni ya ka dak ka sin ka simbol jing long Kristan jongi ni Kristan ke dan simbol ka simbol cengi ka dak ka Diengphna ya ka Diengphna ngi bu halor yeng managing et nom yeng ya ka Diengphna ngi bu halom jing tep ya ka Diengphna ngi bu haw rosary Bakhuid ya ka Diengphna ngi bu aki yeng jongi ketek simbol Kristan man ba pet ki breu ya ka Diengphna jo kan ka yeng mene Kristan kan ka Kaba don Kristan ka simbol jinglong Kristan te ka jinglong Kristan jongi kitip ki breu ngitip ka de nakadak ka Diengphna ka babut ka Diengphna ka de ka dak jong ka jing job kiju ke penyap Jisu dapat penyap pak sanar penai halo ke Diengphna henry ke jing yap ju halo ke Diengphna ula job dak membipat paula ajing job yang hiru ajing im yang hiru ni pule
kitab Jinghikai là nong ba ar Kiwei sao du khandai haba Moses yalami kibriu hari kenja bale cari balakular halanti kilia knyum yo bale pialam ningi chane kabam kadi kamdan kale katai pat Moses usausi ublay ruklan pep usausi te ublay lopa taki sending pat kitip sending kipu ikibriu bon ba kiyap te kibriu kila sausi kala cho Moses ko pat you try un weng no kane te ublay la ong ha Moses thao we sen ranong pat yang halo ding ba pechon no sen ranong kinaj in kato kadai kadur parsi jong Chris ke ba pech ke ba Burom ke ba ke Diengphna Jesu ba sa nar phna ai jing im ai jing job yang ni ha ka jing im ba man la ka si ke jong ni kata kadai ka Jinghikai na kane kata ke Diengphna tenama kata bangile kata ke Diengphna bang itu wa kata ke Diengphna kamde pengisu le ya ka kidon kita kudong rim ka bangala ai mentan balong ke Jinghikai ya pianga thei ka bang apa ban ong bang idon kam ban Hikai ka dei kane Hikai pan le bha pan duai bahai kane ka dak ke Diengphna pan i pi de kanuksa haba duai kane ka dak ke Diengphna haba sedang de ban pandai ikti jungi kumne la ne kumne beri ketika dia tap sepelah petlun kita duai pandai kumne le ka kumne ha ka kerte ngukpa baru khon ban mensem Bakhuid amen nang ta sa pandai kiti kumne pakut Banyakor Burom kan dikata Diengphna kabal Jesu ula sayap batan ini dengan pan sekendian kacitiu Paulus Bakhuid sekinong Filipi nang baar neriu dukan wewong lau long Khublei ul patli la de balong kumrao la sa kajing yap ba ija Burom yap halo ke Diengphna Henry halo kajing yap halo ke Diengphna ka Diengphna ka ai Burom ka ajigar khu ki khosiu ken dam krup kermen sentual ken pla yune Jesu ba yap halo ke Diengphna ka dak ke Diengphna ka dak kajing job ka dak Jong ka Burom ibule gospel Jong Yohanes nang balai kan rio hadu kanyo beliau kata yang pertai lepas Jong kuat memarway man penrem ya ka papen im ya ka dah ka baca ya halo ke Diengphna be para bangit nama kata ngakot ngaweri pi panyo kori kan dikata ke Diengphna ka bangidon la pile ya ka ba piduai le pi i ka dak ke Diengphna bangidon hayeng mane la jaka ta Burom ya ka maka to ka de ka dak Jong ka jipen im ka dak ji long Kristan jengi ka dak ba nyo kor ka tenama kata bangiduai te banduai bha ta khodi kimi kpa keno yalam niam jongi keno Hikai pan Hikai ki khon Hikai la de pan le bhai kan ka dak ka Diengphna banduai bhai ka nama pikir khu ya de ka ba ong mane do bleu kpa bleu khon bleu mesia Bakhuid Hikai nge ban long bia teli ba kum ta ter tengah khot nama kata ai ni Jinghikai niam palangkot kan ai Jinghikai pi nang ne sakmat Hikai pan le bhai ka dak ka Diengphna ai kibre kini i pangilong kinong buat Jong Chris hakadur daga tuksa daga dak Jong ka Diengphna pakut keciti baar Paulus Timothy nang baar pra adu kariwong kibaleranya nga seleranya ke bat ong nak takarkom bat ukpa janga useleranya ke tanama katangim de panleran banle ikani kada kani pla wai kani kada Diengphna hano kono ceka pide banle hadu kanda pidisa kamar kiwe mlele pi pla ka Jong ka Jingleh ha office haki yo ke hat chung ping ide Kristan paleng ide banleran pan pla yo ka Jingleh jengi pilen yo Chris ulan ye pi kadwa ke bok rebeng nama kata yang iwe pai we bayo Jinghikai niam ngan Hikai sisapan le bhai kada Diengphna duai kada pelek Shibun duai kada jiru ublei kurku ko do ipi tenama kata tu nge pekut tak baduai kada Diengphna bi sisin ha ka kerte ngukpa baru khon baru mensem Bakhuid amen le try kan rat Khublei Shibun Hikai niam ngi menta ka step sepang ka we ka jidua pakong santam ka balang ka sedang jidua juga ada ka Diengphna ka pekut ru ya ka ada ka Diengphna ya rap ya ka banduai habat ka balang ka bale bhai ka abang duai marwe bar ka kon hun ile bhai ka bar kombang li ik
ia sewi ki da mentan kan sa ai ngi ki jingkerku play kerku ki de baro ki pai chome ki pasap ki jikai niam ai ki jikai niam ma kata kan ai chman toy ki panduai bha ya ka da ka ding phna ko do no khoi tam jisu to is nei ngi ko maria kan era pakistan ruai ne ka ta jongi ha ka kerte nguk pa baru khon ba men sim ba khoi amen